Kajing dawa ka KSU haki khendiat sngi ka bala poiru hadu ban penlong kajing ki pat ba hakmat ka office terekam jong ka MPSC bandawa na ka commission ban plat pat ba yaki marks jong ki khna yakhun ya ka MCS ban akaliang chairman ka MPSC uladap ru ban kular hakmat kinong yalam ka KSU baun plat pat ba Dreitang haki khendiat sngi hadin beradap kular ka commission kala plat biang ya ka notification ba Kinom la satia ban plat pat ba yaki marks jong ki samla baya khun yaki MCS kumbala dawa da ka KSU. Na kaliang ka monitoring cell KSU menta ka jan miet kelapan pau ka jing bitar ya ka jing penkhen ka MPSC ya ka kular bat la ongru ba ka lapen kelan ketien ya ka ni ka kam. Chairman ka employment ka monitoring cell KSU Usamla Ruben Najar uloong ba ka KSU baro shikata kala suba ba ka don ka jersey ka bamsap haka jing tungkam haka MPSC Henry menta kalapau pelen bakadon shisha ka jersey bamsap ka bashirkai hapo kate ka office ulapan pau bakadon ka jing keno haki por baladep ba ukpa ushim interview ya ka khun la jong ha exam ba penlong ka MPSC Henry ka nipat kamdon ka sabut ka bashisha la kadai ni kalan ka employment monitoring cell KSU kala wer ya kisamla ba ya khun ya ka exam bala penlong da ka MPSC ban mi shakmat bandawa ya la ka hok te marsdep file kata hi hapo tang ka tukan ikanta kila pelat nyo ya ka kumtu kani ke penkelan jo ka MPSC kapun chai kedar ingi menta ban ningkong idang don tang jik suba ban menta kala penchai bakadon ke chalenda te kum mangan chuban rap yang ka ban penrap nadu ba stang bali kum ka seng yakhi akani ka menta ngan akani kamat ngan nyakaran tek tang bakadai ba sepangka MCS te hadin kijing kendum kendram ki bala mi bangi i ba hadin ka examination ka bala adap mencem snem ki pen mi biang sa kawe ka list ba ki at sa 100 pu armu te khna hadin bangi ladap ad kita 100 pu armu khna ni la pu awa de ka jing shai na kaliang ka MPSC kala batai ba ki bakla na kaliang ju nong set ya kata jing kili ki lightly ki jing kili ki ba bakla but hadin bakila bakla ita ki jing kili dan ba file ta petition halor ban pemi kata answer ki hande hadu kini gising nimtep manu ta ba file kata petition ke kita ke jingkili ki ba bakla but hakanu ka set ka ba bakla ya kata kin pelat pat ba kat kum ki kendon ka MPSC kamdon kata kendon banu meruban challenge ya ki answer ki te haba people haba don ba challenge ki answer ki kum ka SSC ka bu ya kriteria ba ondal adab exam ki pelat nyo ya ka answer ki hadin sitio buat ki iPod RTO ya nu ban one challenge dadan kanu jing bakla ka MPSC kamdon kum kata kriteria buat ya kata la kubur tu chairman buat ka secretary jong ka MPSC bakim don kanu kriteria tika jing le ka chungki kalong lupa ka bakla nu bastang namar kila yailan naka proses jong ka recruitment kad kum ka proses kimdi bande kita ki bro hende kila yailan ni kita ki te hadin kata ru ni namar ngitip bakam de jing bakla jung ki kena samla ki bathoy kan ka kam kata nak jing pemi te additional lesu le se la bandon na paning juki badi hok banyo namar ka jing bakla ka MPSC te ngim kwa bakin ngi kam shim dawa bakin